Council ke lang ba kiban snow tho ya gian ban ya challenge sa Supreme Court bangin ya biang ya ka hak jong yi ka district council isno tunat ba ka Supreme Court dang haus ne marja ka khandai kalarai kumni ba utrai khandeu unlong trai undei tang hasla khandeu wat ya ki mar badan apo khandeu kabamot ni kum ki khon ki hajar jong ki hima hari khasi ni long trai undei tang hasla ni long trai wat hadu apo marbo khandeu ta kada hau ki ain sarkar India ki kham tung ko khandiat namar ba ki khandeu private jong ni simat jeng sieng sem tu ni don ya ka ikhtiar ba khan ni don gam tang ya ki nong mi khmat ki bas ngau tho ka ei ka ai ki paralak kumbat chupan kan mau ha ga shipho trik jo brai December arja khatsao rai ka hai ko jong ka me khalega banwang ba u rangba snang u sordar snang u menteri snang umma syo ban issue certificate nong song snang NOC kano nga dulir daw rang basnong bat ubale persya kem bat pensitom dagaan ngasno sene ya kusnyam arajar khatsau khatsan urang basnong sodar jong asnong waken tang na kadaw bau ai certificate nong song snong ya kawai gatna usha kem bapli set patok ar khosni set patak namar ba ai certificate nong song snong yamreu gari khasi dakilak ni gipaj ba hamran polo jauh ki umat grup jong ginong song snong komusi am juga kongres parti yang por ngam sim da koi padalat hendrai nalek bek sa Supreme Court baka Supreme Court tang si hearing kala pen court sipot ya kata karai juga High Court imbiang girang basnong imbiang ki sordar snong imbiang ki menteri snong phomot biang ki nong song snong hajaga ban sim certificate na disi nong po sim tang na orang basnong umroi la biang pai ba na kata dau ngidon kang mi girang ba ban yada banung kasti na kam tajung pi ki pai ba ki an ki kendon berathap haga sikshidil ki long ki bakhai thang phang la pim jit ki breu ki basyo tho thek kuma pi ai komputer ho breu bom nang type kan long le na ei na ta daw nginan kam ye ki ran ba sti ki ban snow tho ban yada ye ki breu dan menangane khanyo tre ubnai Februari 8,000 fulai rai ka division nyomen jongka Meghalaya High Court ba nangni shakmat ki kes para khasiru para tribal ru neisho banla district council tang district session court Shillong nongpo nongstoi iba pli ki magistrate napo district council court ki bane kendo yanga ki ongsar mentang don kes yo kes para tribal ro ndon ba file yo ndon ba refer yo namar ba ka rai juga High Court kala pli lenti ya ki kes para khasi para tribal banlek saki ndadon kami district council komunong yelam ngahap ban yang rang ba biang sistem ban file ya kene kal rai jong ka High Court sha Supreme Court banong em kikes para khasi kikes para tribal dei bandil hadis council court ban iskau tenat tang shi hearing haka 3 Desember 8,000 pusa ong ka Supreme Court himla ban yai light naka district council ko ya ki kes para tribal
para khasa kabamut ki kendang yang asik sidel ki thang idon gam tang kiri orang ba iba skol so iba syom hang banyada ya gerilum khasi jami nasultanat benshwa idon ki district council court idon ki subordinate district council court idon ki additional subordinate district council court haki hima haki raj don ki village court haki snong nasultanat haki por urang ba snong jong ga snong uday presiding officer ban rai kino ki jingi hakaja nya di ban penthanya kini lagi penthanya kini ki judiciary haki snong haki raj haki hima ki baduk ki bajinja ki bambyang kayo kakot kim ban gam ban lay sa district court district council court sa jong silong tang ha village court tang ha additional subordinate district council court klayo ya ka justice yang ka sinjing sa leben hanu amdei tang kata menta ki babun ki sama jongi ki lapas lawyer advocates LLB kadi ka opportunity na ka menta ki breu ki sama ki jongi pan participate ki case ha village court ha district council court ha subordinate kanong ka lat pan create employment na ka menta ki breu ki jongi ki parlok na takadaw ngong yapi ki kendon jong ka 6 sidel kilong ki baklang ba ka district council kung bakalong menta ngamong kala janai dan kambun kiai ki bangin pen ba ka thong jonga kum longelam jong ka congress party ka thong jongi ki MDC uba MDCM uba Lawrence uba Victor uba Dominic uba Rocky ka thong jongi kalong panang pen ba susu panang pen janai susu ya ka jing trekam jong ka district council habang pen ba pen janai ha district council kamot iyo pen ba gi sno pen ba gi right pen ba gi hima pen ba gi kur pen ba gi seng kata ka diga jimut pan pen ba ya ka jing trekam ha district council kadairu kapor begini ki institutions ki company ki bahaya ki farm ki bahaya ki ba persang ban wan bu ban sengkam semjang hapor ilom kasih lade ban penting kenaswa katno kila ban aikam ya ki samna ki jogi lem kumta lade hi ban reject ya kino ki NOC ki consent ki transaction lada kimpat penting na ka benda ka employment jong ki briu ki jogi ki pai ba na ta daw mas kubonong maka thong jongi kalong pan wan ra ya ka jingkala panang pen bhasu syu ya ka district council nado district council hadu hagi itki hima hadu hagi rakishna hadu hagi snong ki thau hadu hagi dong hadu hagi kur leng baki ang ki babha ban yadan na kam ta ki beriu ki jong tadau ka de ka election pen song nia kadai ka election pen song nia pen song norim wat nom sia song siet wat nom sia sat mesti hem da pen song nia wat nom komen wat nom ong hem da pen song nia persang ban komen daga ba pen song nia daga ba dohan akor kenang basa season 4 karilu sum kasi jongi kadone ke jingkermen kelasai kelas sisi nasultanat ba iba MDCM nang ni na proper umroy inyale mentai di MDC kan mau bha parlo ya phi kham tam ki basong ha thani umroy area jongpi briu na keleng ta konsumsi kin phai swaning kong shapi kinong umroy nai peneranya lau jong briu I be solid 100% show by MDC ngakan mau ka por pangai le ya ka MLA election ham mau sundam arjar khatfra ngala remut man lagi jaka namar bapli kim patai thu bahaya nga namar ngana justang ha ka politics ngalamut ban mi no na ka jaka counting ngathrai kadur junga lau kumur nga
namarba la thangyong bala satam khat sauspa don way officer ba syong ajan jung awang Mr. PNC why you are worry ong balai mesusi ong balai ngam susi aba la tam khat sauspa no you are wrong me baka why balai na bhowal area kabangalong sim kena 4 peg oh yes 4 peg ini tangba kan namyo double shishan da klina bhowal area ngatam arspa saupupra yakiwe nga kerjau ki kemar wong yo ka diberiem tendai kam dei berie latre unong bhowal hangniru kajo inong umrai kamper hakaji long breu ngidon hakaji tuna nai pe than ni hakaji tuna inong bai ko bahi ngasam golok ko jor ko snong kathau one voice ai ba MDC arfu sautari February kanong ka umrai kanong ka burok ya ka umrai rengkat kisnong bamarjan rengkat kisnong hapo konsis barakwe himdei ban bakla ngaso sini idon ki perlok jonga MDC ngam jar keteng we armut yong isar ngate darem ru mele phi tem dei ban rem ong balai dam rem ma phi te district council shai ngom ni dei phi ru phi ban job haji mut kalong bagi su tho ba dan don kam yang hang te kung wei ni kirang ba pan tadaw ngar ong ikinong mau harap pen thorm tra ken mau bha ipai ba hari khasi impei tang changa ipei sa phiru ipai ba yung mau harap pen thorm tra